Ka jingpyntip pyndonkam na ka liang jong ka seng Voice of the People Party, VPP, na ka bynta lashai ka sngi ka 30 tarik jong u bnai Lber jong uta u snem 2024. Khamtam eh sha ki nongshong shnong jong ka thaiñ Iooksi bad Mynska bad kumjuh ruh ka shnong Shangpung, ba lashai ka sngi na ka liang jong ka seng VPP ha ryngkat ki nongïalam kiba radbah jong ka party kiba kynthup naduh u President ka party Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad kumjuh ruh u kyrtong MP ka party VPP uba dei ruh u General Secretary jong ka party u Dr. Ricky A.J. Syngkon kin pynlong ïa ka public meeting na ka bynta kine ki lai shnong lashai ka sngi na ka bynta ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Bad ka jaka kaba nyngkong ban pynlong ïa ka meeting lashai ka sngi ka long ha ka shnong Iooksi ha ka por 11 baje mynstem. Bad kaba ar pat ka jingïalang jong ka VPP kan long ha Mynska ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka jingïalang kaba lai pat yn sa pynbud noh ha ka shnong Shangpung kaban sa long noh ha ka por 7 baje mynmiet. Bad kumta la khot la wer ïa ki paidbah nongshong shnong kiba dei ki nongshong shnong jong kine ki lai tylli ki shnong ba phin sngewbha ban pyllait ïa ka por ba kordor jong phi ban wan ban sngap ïa ka jingpynshai na kine ki nongïalam ba radbah jong ka party VPP, khamtam eh hashwa ba phin thep ïa ka vote jong phi ha kine ki election MP, phin ïoh ïa ka jingpynshai na ka liang jong kane ka party. Sa pyllait ïa ka por ba kordor jong phi khnang ba phin lah ban ïohsngew ïa ki nongrim bad ïa ki mat treikam jong ka party VPP. Khublei shibun.